Pointing others to the eternal road. Kumjorong ipiang survive baro gibapen na kaya haka kerteng ke jong Jesus Christ belong nong penim jingi. Makanya ko po ang inapai sa kerteng ke jong blay kata na kasti ke jong Paul chinong Philippi dan nong balai de kau bakalai bakat sa. Kau ni daga baklet no yaki AK gibashadian. Daga bakner no yaki AK gibashkaman. Kani de kerteng ke jong blay, kani de kerteng jong jing aimen sim, kani de kerteng jong jing pentingan. Habang Yesus tu abang Isyakri kerteng ke jong try. Utrai ai ngi ka bor bangin klet no yaki AK ki basyadian. Namat lada ngam klet no yaki AK ki basyadian nganum la ban mare ya kata ka jingi mare ka jonga ka basyakman. Babun sien ngilong stock in the past ka tin parengkong. Bun sien ngi sakut sa ha to ka berim. Namat ngi sakut sa to ka berim kumno ngan jampat syaki AK ki batamai. Nganum la ban jam syaki AK ki batamai dengan imsa ka to ka jingso ne ka jinglong ka jonga ka berim. Maka ni dia ketiin ke bau Paul utho siki nong Filipi. Ba fina puli ke ni sti jong Paul nong Filipi baro hang ni finum don ke ketiin bau Paul usneng. Hari ke ni dia ketiin ba ke jong ke jing aimen siam. Ke ni ru ke ke we ni sti bau Paul utho na ke yen juga bendi. Ulah tho sautli ki sti na ke yen juga bendi. Ke we di ke Ephesus, ke ba a di siki Filipi, ke ba la di siki Kolosai, bar ke ba sau di siki Philemon. Kini di sautli ki shiti bau Paul utho na kayeng bendi. Bada kini ki sautli lightly gari be ka jing sneng lightly gari kentu lightly gari be ka jing penbet. Hari habangi puli pada kini ki shiti jong Paul sinong Filipi nginumi i ya ta ka jing sneng nginumi i ta ka jing kentu. Hari ngi i be bau Paul Ukraine do aimen siam. Habangi puli ni shiti jong Paul sinong Filipi ngilap gi ketien ki ba aimen siam sudah ya ka jing ka jangi. Hey bau Paul ong yang aban kolong Chris. Menyiap kalau kejimin tuai. Kata kali ke slogan, kata kali ke ketien ke jong blay bunsing iju pendon kam ya kata habang sedang mensyakri ya ke kerteng ke jong trai habang ila yang scam ha ni ke kerteng ke jong trai habang ila yomat ya kata ke jing ai habang ila yomat ya kata ke jing snai bunsing yong yang aban kolong Chris menyiap kalau kejimin tuai. Ngiyo ngoro ini ketien ke boong ngalap leki AK baro do tahu pencet bor yang ngiyo ngoro ini ketien ke boong haki AK baro to ai be ke jing ai syak ke jong fikan pau. Siki beri waro. Ngiyo senguru kini ketir ke boong tuh kemen teh halak kesengipan ong pat tuh kemen. Ngiyo iru kini kekentien ke boong nak kini kekentien ke jong blay nak sti Paul nong Filipi ke boong haki eki baro haki jing kerpat ke jing duai bat ke jing aingu fin pentip kita ke jing pan ke jong fi show blay. Kita hari kiai kita hari kekentien am jong ke jing kermen yang apa dia fi. Hakapor bangingis ngau bangilong kuslai hakapor bangingis ngau hata ka jaka bom don bala menum bala benle kani kekentien ke jong blay ke kentiu ini. Kani ketin ke jong blay ko ngan pendap ifi da kata ke jingsu ke bapla ke jing simpang baro. Kan ri jai ke jingmut ke jong fi, mari ke don ke jong fi, how Jesus Christ. Kata ke ketin ke jong blay. But habang isu tho pakadon kani ke ketin ngila baniat. Lagi nom don kani ke ketin ngin sakut sa haju. Tara habang ipuli sti jong Paul sinong Filipi, kani de ketin jong jing aimen sims da. Hai havi puli ru kani kishtiam penlap ka ketien jong jing kemen. Man ka por havi puli hani dan sautli kilnong. Mari kini sautli kilnong penlap ka ketien jong jing kemen. Mar kam kwa man kani kata kani kesingi. Re kani kesingi kwa man kani kilnong ka balai. Dekot ka bakat lai. Ma dekot ka bakat sa. Habang ipet yu Paul duwe. Shwabon long Paul duwe. So we so. Unong tun stom benyano. Yaki brio jong kalenti leni ngalaban ong Kristan. Galatia nong kabani kau dekat bakal like. Hang ni Paul Ukraine ni ka pas ke jong. Upen iya kata ka jinglong ke jong ka bamanchwa. Wong nomar pila yo sngow ya kata ka jinglong jonga menu hakan nyam ki jiu. Kumbangala ju be ben ya kita ki balang ublay shika de ya bangala ju penjot ya ka. Kata ka di ka jingim ke jong Paul shwabun yo mat you try. Kita kali kejing jong kejing penjat bau ben ya kita ki benget ya kita ki beriu hakata kalenti lerau Paul udang nesa kata kejing long ke berimem unum la ban ya cekmat ngiru bunsin jeka bengin ya cekmat bunsin ngisakut sa haju upol hani Ukraina dia uang flagius ngau syapang jema bangalong tau beriu baju ben ya kata kabalang ke jong blay uang flagius ngau. But uniu brio ba ben ya kata ka balang ke jong blay uniu brio Ukraine uang da ka bakriar no ya ki e ki bes kamat kelet no ya kita ki e ki bes dian
Udah kelet no ti ke jing long ke jong u. Ya kata ke jing im ke jong u ke ba mensyua. Ba un yo mat. Ba un yo mare. Siya kata ke ek ba udan siya kaman. Siya kata ke ek ba bleu la bu. Nam ta ke jing im ke jong u. Kataru ka di ka ba pol Ukraine ya ke jing im ke jong i. Kataru di ka ketin ke jong bleu Ukraine. Ba bun sien ngimpat la ban kelet. Nama film pala ban kelet am. Film pat mala ban mare siya kaman. Hoi fi. Ha ke jing im ke jong i. Kiai ki babat ingi. Kiai. Lagi dang-dang ki jing bisni. Lagi dang-dang ki jing pihon. Lagi dang-dang ki jing arsam. Lagi dang kiai ki barang long kita ki jing long ki besnio. Kita am ki de kiai ki babat yang badepi. Bad om tang kita. Bun sien la nang sa ka barim. Nang pai sa pat sya ta ka basyadien. Ni hapreng jungi ba bun sien. Hopor bila do no ki ba iet ya ka jim ka jungi. Bun sien ni sakut sa ju. Bun sien ni susi sa ya kita ibangi la do no. Ban ngim nang ban ya shkman. Kataru am ka pensakut ya ka jim mare ka jungi. Yo dan hapreng jungi ro akani ka jaga na fidai dang day ki samla. Yo fidang mi na ka bad relationship. Jika fin mare no sya kamat film la nama belai fidang don sa hang tu haju. Bat katu am kabat sa ya pi. Ma belai film la ban kelet no. Film kelet no ya taki e besyadien. Jika film kelet no kita film la, terdau film la ban mare sya kamat. Ketari ka ketien ke jauh belai. Uperkan mau ngi bangin kelet no. Ngila ne ngim la ban kelet. Upolem lada deu udeu buriu ubrangkan mausa eke berem trai ula un mare shkamat. Lada ka jing penrem ka bat sayu trai ula un mare shkamat. Ula trai. Ha? Lada wakan mausa budeu ha to ka jinglong ka berem nganget unum la un mare shkamat. Namar ba ula la man klet no eke besyadian. Tada ula un mare shkamat. Bat kaniru ka dika shiti bu tho na bindi. Trai ha bindi ka dika besuk. Kebendi, kadi kebekeman. Ha? La ban keman ha kebendi. La ban sosok ha bafidon ha ke jing ia. Ha? Vila ban keman ha kum kata kapor. Ha? Bun sien ngim la. Rea bangi pai pat cek ketien ke jong blai ke pela yang ha badefi. Amen. Berkat nak ying bendi utho ikani uang kalian no ki basyadian. Udah buru ya dia budan nak bendi uang ngaklet bagadan nak bendi. Balai nama hampet ya dia bagadan ni bendi. Ngapet ya dia ya ki basykhmat ki bau blai labu nama tajama. Dan ngis nang don sa atau ke bendi joka jingem ke jongi dan orang lihat sungsi sa atau ke ju nganum la dia. Bakata am ka pelong mala yengi. Kapelong malak ini bangin sakut sa hang tu haju. Kaktiin ke jong blai ke ong kelet. Ngila try ban kelet. Ha? Ngila. Pila. Dari fitip ya kaktiin ke jong blai. Dari fitip ke ni kong ayu nam ta jongi. Kaktiin ke jong blai upol kwa ban ong ya sisir wang. Ko para banget ngam nyaw il di bala ban. Kabumut kumno ke ni wang ko para banget ngam nyaw yala di ubala ban. Ngam nyaw yala di utabala ban bat ya ke bat ya kata ka jingem ke bam jukun. Wang ngampat yo ya kata. Ngilayo jingem bam jukut borok basyong ni ka jaka. Ha? Ngilayo. Kaktin ka jong blai uji suang we banget hu unyo ya ka jingem ke bam jukun. Darang ngilanget ngin sayo ya ka jingem ke bam jukun. Amen. Tek dah wong ko para banget ngam nyaw ya di ubala ban. Wong ngam nyaw ya di utau bala ban. Wong henrei ka ni ka we ka le wong henrei dak tin pareng ka ong bat. Wong henrei ka ni ka we ngale dak baklet no. Wong ngam pala ban ri ka ni ka we ngale dak baklet no. Ngaklet no ya ki basyadin ki jonga. Ban ngakner no ya ki basyakaman. Ngan airo gini kowe fi kanuksa. Larau ta unong umare ya keris. Larau kit berkejingkit ke bakya. Ula banjok. Ha?
Balai. Excess baggage ketien paling kong. Lagi nang don kata ke excess baggage hak jim ke jongi. Nganum la an pendap ya katong. Nganum la ban kiner no ya ki eki. Ki pasya kamat. Tadau fendi iam ya kini ki nomor ya. Kini ki athletes. Fi haba kini ki mare ki 100 meter ne 500 meter. Fi iam kini ki pong ki jain ki bakia. Ha? Fi pong ki jain ki bakom no. Ki basting. Kadena balai. Nama balai ki open state ya ki baki laban mare. Fisuam kini hal kata katong jongki kira suthu ti kini ki brio joka pertai kira suthu bakin mare ngani garis kira kaman pen sting ya ladi. Fisuam dai ban pen sting tang hagamat dai ban pen sting ru aga jingmut ke jing berkat la tu nong mare ubun ki jingmut ki jing berkat trai ula ben job. Ha? Ula. Nama balai hak jing mare ke jo udang berkat. Oh ngang long ta. Fisuam Takadau nom lawan mereka, takadau haba bunsin ki nom mereka am ki pentali lot dia ladi. Ki distraction baru am ki weng lot nak kejim perkan. Barka goal ke jongki am ke debit tang ke ke finish line. Takadau ki mereka. Kita kira ki brio jongka pertai. Bar ngi hapsim nuksa naki. Upol ru ai ka nuksa sepang ki nom mare habangi puli iwei koren nom khandai ai ru ka nuksa ya kita ki nom mare bat bun sin ru ha ka jim ka jungi habakin zaman siam darangi themu ban mare nak benta ka kerteng ka jong try nga habdi ban bread load ya ki jingkit ki jonga badal dang bread load ya ki jingkit jonga ngadum la ban poi sakathong lagi jingkit ki jonga ki jingmur ki jingberkat ki jonga kidang sa te ki berem kidang kan mau sa kita ki basyadien ngadum la ban kner ki bakas kaman. Kata kari ka bapin sakut sa ya pi bafin mare na ka benta ka kerteng ke jong try. Fistuam kata kari ka babat sa pi ki jing snow ki jong fi ki jing long ki jong fi kata kari ka babat sa ya ka jing im ke jong fi. Terau we have the examine bahai ladi terau upol uang tu wat pi ladi lapi don ni am ha ka jinget man ka singi di bon wat ladi man ka singi di bon pet ladi hatu ka jing im ke jonga ka yeng ni am ha ka jinget ke jong ni ka tien ke jong blai. Amen. Man ka singing hap wat dia la dia. Ngam dei ban pen distract la dia. Dagi jimut ki jiberkat. Jong ki ki babat sai nga syaki ki basyadien ki jonga. Maka basyadien ka jonga kam define ya ka future ka jonga. Ka present ka jonga. Ka define ya ka future ka jonga. Iman. Kani ka pementa. Kani ka pementa ti kan define ya ketika lawi ka jong fi. Fisuam kam dei ka itu ka ki barem. Maka barem kala lenyo, kabarem, kala jano, bat menta, de kiai, jing tau, bayu, bat hamai, bat haba ong jing tau, bat hamai, baro nak jingem ke jonga la loy lut, bat la bread lut, bat haba la bread lut, ngala ken ban mare. Iman, bun sien ka dibi hakani, dengila yo ikani, ila long kibriu. Kiba job. Wat ila di pidai ni am kinong job. Bun sien nginang taman ruai ngi habang imla pat ban wat. Yala di. Wat ila di keli ila di pidai ni am kinong job kim jupet ka basdian kinong job ki pet ka baskhman. Amen. Ma boleh utu ba mare udu temu ya ka we ka thong job. Ba ba ka kwa ban job ka debet sakman. Ba bun sien pat mangi pat ti ka ktien ka jong boleh ka ongom ta bun sien ngi pat persya ka e ba ktien ka jong boleh ka kran. Fistuam takada bunsin isakut sa haju. Barjura bunsin kyong balay ngam yo kita. Balay ngam yo ma balay pinang phai sa ke basyadian. Ken ma ki kon Israel ha bakilami ne Egypt u balay ula pelai lu ki u balay u angan yalami ki sikai. Sorry. Kanan. Ki basyadian pi dan bat nga akani ka janmet. Balay on yalam syai. Ri kanan. Fisuam ublay haba benmi iki nak ri Egypt ka ditemu ka debet banyalami ki sikai syakari kanan kitu baro ki bemi ki poi syakari kanan arpus nam syopo ki poi arpus nam syadrong baro ki yablut hakri klau balai ki yab hakri klau babun sen ka debet bikin mau ya ke Egypt Fisuam ublay ulap ai ki ka thong wangan penmi fi nak ri ka jing long brau syakari jong ka jing kular ula penmi ti ublay yaki hari bun sin par kata kalenti jong kari klau ki pai be syaka basyadian ki kan mau be
ya ke Egypt. Vistum, nomor bagi ken mau ya ke Egypt, ki kamla banyak sekamat. Ki sakut sa hang tu bagi yap lut hang tu. Ngiru ublay ulak kularingi ya ke jing im ka bam cukut. Ulo ong ingi bangin un aingi ya kata ke jing im ka bam cukut. Bangin yo ini ke jing im ka bam cukut ni hap yan. Amen. Iway pa iway barok ngi badan hang niam ni hap yan siya kata ke jing im ka bam cukut. Larang ayat sa ba ka ba pet siya diyan. Dafi yat watang surok dafi pet sa siya diyan long komno. Ha? Filaban i ki ibas kamat jong pi. Ha? Filaban i tu ko tliu, filaban i tu ko et, filaban i tu ko kali. Ha? Nomor balay, fiyat community. Yat sa community nang issue ka kamat kalong komno. Ha? Hakado ngilong kumta ni. Hakado ti. Hakajing long man sim ru ti. Jika ngin yat kamat bun sin. Ni petsa siya diyan. Narang petsa siya diyan nganom la ban yat kamat. Nganom i ketika bas kamat ka jonga. Kadon ayu na mata jonga. Mabalay bunsin nga petsa yak tiga berim ke jonga. Bunsin nga sakut sa hang tu haju. Ujisu ang tuan hang afi baro ki batat ki bakya ke jingket dengan penjam. Wang ni kamau kata. Ha? Kan ngi julai ban bread ke jingket ke jongi. How try. Kan ngut. Upol resutu uai ulong menchua baru uai ulong mentah. Udah sutu ya katakan invitation ke jong Jisu, Jisu awan man bread lot. Haka jilong ke berem ke jong utip udai uai. But awan man bread lot. Haka jilong ke batamai ke jong utip udai uai. Terau nang man mare asyaman. Amen. Oh fi upol ayat shibun nam ta gospel ke jong Jesus Christ. Shibun bangingin yo on puli ke gospel lam kamdai ke besuk yo pol bunyan. Ulayat shibun but ya kita ki encounter bo ulak kendo aba ya lap ya gospel lam utho kata ha arkorin lenong ka bakat we udah tho ti ya kita ki jing kendo ke jau na ka benta kan ni gospel ke jau utrangan chupuli kendiat ni kita kong laisien la sho inga de ki dieng sempat sisien la len thamau inga laisien ngala syapat liang shimit chising ngala don haka duriau berjeliu haki jing le bun sien haki jing ma neki wa haki jing ma neki nongluti haki jing ma neki parajat haki jing ma neki gentle haki jing ma neki nongba haki jing ma neki klau haki jing ma haki duriau haki jing ma hapren ki lok bar sap ke jing 3 minit ber ke jing 3 shitom haki jing bamyo tiap bun sien haki jing than ber ke jing sliang ber ke jing sha jing it bun sien haki papaja ber ke jing lingkut kata ke jing sha shitom ke bopol sha nam ta gospel kanungun ilasya ay kanya. Kanungun ilasya ya ke ego bopol utho hang ni. Ilasya ay jing bom lingkut. Ha? Ilasya ay kita. Ha? Iladon em hapring ki lok ki bab arsap. Ha? Kaktiin ke jong blay ke krente kata. Dara nga ban fing imat ikini trangin dang nang shu try ban mare shkmat. Ha? Ngindang nang shu try ban mare. Nginum nang. Nginum nang. Terau kaktiin ke jong blayam bun sien ke ai men sim bet yang apa dia pi. La fidan ha kanu bentah ha jim ke jong fi pli kan ya. Pli kan ya. Pet ya ke jing kular. Ha fi pet ya ke jing kular kini ke jing kular am kin pentingan. Lamar shwa ba fi fin ya jam ya ke takalenti la dan ba ya shwa ha kamat jong pi. Bar kini ki kren ya ke experience ke jong ki. Kini ki kren ya kata experience baki ki mat na ka benta ka kerteng ka jong Jesus Christ baki ki thu ki ong ni klet no ki e ki basheden bangi kner no ya ki e ki bashaman uklet no te uklet no ita ki sha shitom ki jong uklet no ya kata ka jing lingkhot ya kita ki jing bom yo thia hapring ta ki lok ki bar sap hapring kita ka jing sha sho ka jong uklet no kita ki baro uba ula ban kner ya ki e ki bashaman upol khambu jing kli yu blai wang belai kerja, mau utip habau belai ukhat you, utip bau belai ru udan kejing temu bau wang uni hab syak shitom shibun nak bentar ke kerteng ke jonga, habau belai ukhat you pol wang uni hab syak shibun nak bentar kerteng ke jonga, buat udah syak shibun nak bentar ke kerteng ke jong Jesus Christ pada thok ru ya kata, ukam ong belai kat ni, ya ngah, tera uklet no ikini umare yaki eke ki bishkmat ukner no yaki eke
kibashmat kata kadau ngiru bunsin habang isutu ngidan ye kajing kendo ha kajim kajungi ngi kendo ye kajing ya ngi kendo ye kajing ele ngi kendo ye kajing susi ha pedeng kajing jing long kiba kibri bangidan kibat ngi kendo shibun kamut pat bangin sakut sa haju kamut pat ingi bangin klat no bangin pai no ye ki kibashmat kijungi iman ya dakata kajing tumu ya dakata kajing mut ha kajim kajong fi kum ki samla wa fi ha kajim kajong fi am fi ni kendo shibun nama boleh kani kari kajing long kajong fi suam wa fi shibun fi ni kendo ki briam ki papen mong ye pi lari kan thai lari shenrang fi ni kendo i kata pin sakut sa haju ha ngoi kini kowe dau briu papen mong am dau deu briu banabar am kasuk la dari beriu berpenmong ifi udiu beriu beit ya fi dari beriu udiu para banget jong fi pisuk try bafin klet ya kata pisuk ha dari ubriu berpenmong ifi udiu beriu udiu banget udiu beriu bafi itop ha pila man klet ya kata ha pila kata ri jengkeli pila ban klet ya kata bafila ban pai syakmat hagajinya kendu ke jong pol kren panggil lok barsam kibri ki bai syakri lang badu kibri ki bai kit lang badu harai tang sipor pat kakataru kampen ong pat u pol bun sakut saju kata ka pelong yu bon mare bai syakmat bon petchu ya ki ke basyadian ngini kendu hagajim ke jongi ki bobo bunjan fimat kita hari apa firman kita akan mau ke ketian ke jong blek wat sakut sajo. Kelet no kita. Mare pen kenier ya ke ke basyakmat. Pulih bengai iwe kore dalam kendai korupsi. The way po way wapen usha ya ke baro. Maki shisha kenang bikin yo ikapan senyat baput. Hari mengi ya ke bamput ken. Nga namar kata ngapet kum taken. Kumba dak ba artatiet kumta ngayai tera kumba usyusok ka ya kesun henrei ngapechitom kop ila kamet manganya lam marawi ka ken yo ba kumno andala ya lap hakiwe ngajia long ya di ubala kentat no hani upol dekat ba persadu ong te we po we ubapen usha iki baro maki bikin yo ya takapan senyat baput henrei mangi ya kapan senyat bamput hang ni udah ainu sai tau nong mare kinong mare kidani kani ka we bakin mare bakin yo kita kapan senyat kajing mare ka jongki ha kata ka do kadi kapan senyat bet baput hari mangi ngi mare kata kapan senyat ke baput ngi mare ya kata kapan senyat ke bamput hei bo blei un ai ngi ha ta ka sngi ngi napoi ha ka hima ka jongo ngi mare nga ba no fi ngi mare ya kata ka thong ka jong nga ba jong pi ka dei nam dei na ka thong ka dei kai hari ban yo ai kai bisa ban yo ya ki ban yo ika reward ne ban yo ya taka price fijudan kinong mare basu mare am tu ha em baro gitu am ki bayang am ki mare ka we ka thong bakin yo ika price mangaba na fi ru am ngi mare bangin yo ai ya ka reward mangaba fi ngi mare ru am bangin yo ai ngin yo ka bainong fisa ka bainong bo blay un ai hanga ba da fi ba ke ka ka bainong ka jing na ka jing mare ka jongi ka David ka jing em kapam cukut ke David kata kapan senyat ke bamput ke bublay unpun kop yang pat yapi iman pada kata ke jimare am upol wang ni nga namar kata nga pet kum taken om de ka ba artetian kumta nga yai terra om kum ba syok kai ke sun wang ni bang artetian de mo syok kai ringa mare beliu mga pensitom kop ya ka bet mga lam rawi ka yo ba kumno andang la ya lap ikiwe nga jalong ya di ubalaken tanyo oh yo kumno nga ya lap ti ki wis pang kata ka thong pang ta ka jimare yo nga ya di ngamla ben pendem kata rawong yo do kumno nga jalong ubalaken tan kata raw shwa bengan kren ni pi nga pet shwa ila dia kum juru abang pet ila dia ngala ne ham man mare syakmat Fisuam, kam day tambah yalap ya pi hab yalap shwa yala dia. Badal balai lap yala dia. Ngila ban airu. Syaki way.
Fisam kamdai bagi mare dak ba artatian ngi bar ga fi ni baro am kamdai bagi artatian. Kamdai bagi shisho kai hakasun kamdai kata. Ngi pensitam khop bagi yo ke. Bagi yo ya ta price ke bu blai ai. Hanga bar fi bagi yo ya kata ka bai nong ke jong blai. Bon ai hanga bar fi I wei pi wei ki bangen. Amen. Tarau ngi happen sitom mila de hakani ka met. Tarau ngi happen sitom mila de hakani ka do. Bangin klet no. Bangin klet no kan mau ba upol udah wei ba ki nong pin sitom ben ya ka balang ke jong blai. Ban om dai tak unong pin sitom ben udah dan bentaru ban penyap ru what you Stefan uten man pesan bau blai ulah jit ya kata fil aban syama ba fil pule kam apostol. Hari kila pertai ka ketin berjam bar kila set ila ki skor bar kila ya pet kertap dak away ke jingmut hau bat kila yesho no yu shabar kata kasnong bat kila ilan mau yu kita ki nong plati kila bo no ila ki jan haki kijat way usamla uba kerteng usol ti kila ilan mau yu Stefan haba udang duai udang atrai Jisu tu pedang no ia ka mensim jonga ti ula dem ya laki kok siu ula pertara ka tien ba jam atrai wat tau haki ya kani ka pop ti onda ula ong ya kani ula yo tiano ti usol ula ya menjur lem ya kecing peniap ya usol mdei ta unong beben ya kabalang usol ru udan bentalem ha kecing peniap ya Stefan nama belai ula menjur ya ke ke bakini ki keren Fistua darang ban mefi ngidei ki nong peniap breu ngila ban klet trai bengide kita tera upolem ukam ailat ya kecing penrem kanwan setan ala ban wan Mede unong penyak beriau. Mede unong beben ya kapalang. La surem em upol. Surem nam surem dah. Ha? La pensange em ya ka jing trei ke jongu. Pensange dah. Pensange em. Vista. Upol ukampet ya ka barem. Ukampet ya ka tak bersedian. Upet ya ke bu Kris lale ha ka jing ke jongu. Tara utho ikani ha ka shiti beningkong jung Timothy. Dan nong kebeningkong. Dekat kebakat lai terter kok kemudian. Langal long mensyua uba keren ben, bat uba be ben, bat uba pensniu. Nrai lale isin yanga. Nabang lale da ke jing bam tip, ha ke jing bam ngetken. Bat ke jing ai ke jong utrai jungi kala roi kerhai lem, bat ke jing nget, bat ke jing it kaba hau Kris Jisu. Kani ketien kaba shisha, bat kaba bed ya kaban pediang baropar bau Kris Jisu lawan syaka pertai ya kaban penem ya kiba pop na kiba ngalong uba kongsan lakum taru na kabenta kani la yo ke jingsnai ba hanga uba kongsan u Jisu Kris un yo pen isna ya ka jing slam jong u baro ya kaban long ke rukom ya kita kiban sanget hadin hau sya ke jing im pam cukut upol Ukraine yelidi utho yelidi kani hau Timothy udah tho ya kata ke jinglong ke jongu hai bagi kam apostol ngi puli ba udai lu ada ranlang bani menjur ha ke jimpen yap ya Stefan udai ru tau nong be ben ya ka balang uni upol ya bu badong kum tau brio uni upol ya ulak klet no ya ke jinglong ke jongu ke ba ulong bat unpet no ya ke bu Kris un pelong ha ke jim ke jongu tara ho de khot ka ba khalai wang langala long mensyua uba keren ben, bat uba be ben, bat uban petsniu. Hendak lale isne yang na mengalale dah kejimbam tiap, bat dah kejimbam ngetken. Uang larang kalong, uba keren ben, uba be ben, uba petsniu, lale isne yang nama belai ngalale ha kejimbam tiap. Piyoam, kan mau, ke beremam, kam define ya fi, ke bertemai. Ke define fi. Ma upol ruang ngalale kita ha ka jimbam tip, ha ka jimbam nget ke jonga. Ulalong ubrio ba keren ben, ulalong ubrio ba be ben, ulalong ubrio ba pensniu. Re uang ngalale kita ha ka jimbam tip, ba ha ka jimbam nget ke jonga. Kum juro ha ka jim ke jongi ke bamenswa nganget babun ngalale ki bam dai begin le. Kadenam dai dah. Ha? Kadenam dai. Ngalale kita ha ka jimbam tip, bat haka jimbam nget ngilale kita. Bat habang ngilale kita haka jimbam tip haka jimbam nget wat wan rai kita geju ke jinglong hadin beflayo utrai. Amen. Ma balai hadin beflayo utrai film day show tu ubriu berem. Pla day ubriu ubatamai. Fisam ubriu ubatamai. Bat ubriu ubatamai am ulaklet ya ke jinglong ke berim ke jongo.
balai hani dekat bakat saru kong bat ya ka jing ai ka jong utrai jungi kala roi ker hai lem bat ka jing ngen bat ka jing iet ka ba hau Kris Jisu wang kala roi dia kala roi ngaju long men shau tau brio reina mar ka jing iet ba ka jing ai ka jong utrai ba ka jing nget ka jong u kala roi ha ka jing im ka jonga baru ang kani ya ka ktien ka basisha bat ka ba bet ya ka pediang baropar bau Kris Jisu lawan ka pertai ya ka pedem ya ki ba pop na kiba ngalong ubakong san. Hang ni kong ngalong ubriu ubakong san. Day, yak ba bet ban yo yak jing penem. Hakatien paring ko omno. I am the worst of them. Lakatien was kabumur ko omno bagi ko lakatien kasi. Bopot na kita baro. O ngalong mga ubakong san. Tadaw Jesus Christ uwan naman tayo nga. Tadaw dekat bakasan yang mungkin pulih biang. Kani kaktiin ka besisya ba ka babet ya kaban pediang barok par. Bau Kris Jisu lawan siya ka pertay ya kaban penem ya giba pop. Na kiba ngalong ubakong san. Wang Jesus Christ lawan ban penem ya giba pop mga ngalay tau beri ubak pop. I am the worst sinner. Upol ang ikata. Open red yala di hadu kata wang ngalong ubakon santam na tau nong pop tanaw sungu bau ni Jesus Christ uwan man pen em nga hadu khat bakan riu ang komno lakum taru da kabentakan ni la yo ka jinsnai la yo i ka jinsnai bahanga ubakong san u Jesus Christ un yo pen i shna ya ka jinsa slam jong u baro ya ka ban long ka rukom ya kita ki ban sanget hadien hau sya ka jing em ka bam jugot wang balai wang la yo ya kecing senai. Ni barok benar ni kejaga ni layo kecing senai. Amen. Bat kata kecing senai kejong play kepenlong ini kumne kumagilong mentah. Amen. Ha kecing senai kejong play uplay ulaulut ya kecing long keberim kejongi. Ya kita ki pop kejongi. Ya ki bangi julale, ya ki jungi bangi la krensnio, lengi la jul ben, ya no ublay ulaulut ha ka jing sin e ka jong u. No ublay ka ta ka pen e ka jing ya sha slam ka jong ublay ha ka jing ka jong e. Ka ta ka ktien ka jong ublay. Ha ba uni ublay ulalaulut. Ulalaulut ya ka jilong ka berim ka jong a. Te belay de ma yu mga bangan kan mausa ya ka to ka berim. Di yu mga bangan paisa ya ka to ka basyadien. Mabalay ya kani ka basyadien jonga ublay ulaweng lon. Baru yang amenta bangan ya kani ka basyakmat jonga ubu akmat ka jonga ya ka takatong ka banga ngan yan. Amen. Ha ka jim ka jongi am ublay ubu ka we pa ka we ka jim ka jongi ka tong. Bar kata ka tong gari bangin mare na ka benta ka kerteng ka jongo. Banginom day ban pet iki basyadien ki jongi. Visual pulih kani Petros thoi kani. Pulih Stephen kong Petros nong baar ko manikong. Namar kata habala ino ya ka jing sneo baro kati pari kau sit so rid yourself of all wickedness, all deceit, hypocrisy, envy and all slander. Katin kasi ko namar kata habala ino ya ka jing sneo baro ka jing syukur baro ka jing arsap bar ka jing bisni bar ka jing sneo baro kong ino ya kita. Amen. Ino ya kita. Kaya gajing pensniu, gajing syukur, kaya gajing li arsap, gajing bisni, gajing ya keren sniu. Ino. Darang ngang donsa ikini. Ha gajing ka jonga. Anong pala man mare shkman. Darang lasa man keren sniu ino. Kan maafin pala man mare shkman. Darang don ka nuko gajing arsap, gajing ka jong pi. Pinumla ban mare shkman. Lararon ka nuko jing pensniu, keberan po ka jim ka jong pi, pinumla ban mare shkman. Lararon ka nuko jing syukur, ha ka jim ka jong pi, pinumla ban mare shkman. Vista? Oi fi, dari fi sya syukur, kadi ka besuk ne ka ba kata. Ha? Suk ne ba Sam, taraw ka tin ka jong blay kong ino. Ino ya kita jing syukur. Ino ya kejing krisnio. Ino ya kejing bisni. Mabalay wat tanga pring jonga banjong firam habang idang longkom ni. Kan mau nginang krisnio iwe. Nginang bisni iwe. Nginang pihon iwe. Kadang don kejing long ka barsap apo jongi. Laki ni kidang don kan mau nginom patla ban maresh kmat. Marha kejing long ka batamay kini kejing long baro kila weng no na kejim ka jonga. Fistuam la weng dia.
Ha ubrio ubatamai la bandon kata kajinglong ka barsap. Ha? Wat dia lah dia. Ha ubrio ubatamai la bandon kajing bisni. La bandon kajing pihun. La bandon kajing ekran snew. Ha? Ngihap wat dia lah dia. Man kesni tak ada aku mau omene. Wat dia dia lagi don em ha kajingan. Man kesni hapet dia lah dia. Ya kata ngalong uai. Ni hapet ya kayen ngalong uai. Ngalong ujing tau ubatamai. Fisam, what I ki jong setan, ne ki berem ki jong fi kinwan ha ki jimut ki jing perkat ki jong fi. Ngoi fi beleng sakut sa ha ki jing ram belai fitep. Ngoi belai di manga ba ailat dia kata. Di mangahi ba ailat ya kata. Darang ngam ailat trangan sakut sa ha ki jing ram. Ha? Ha? Nama belai di mangasa ba ailat di mangasa bawan rai gitu ki jimut ha ki jing perkat ki jong ah. Tadang sakut sa haju. Fisam nama di mangi ba ailat ya kata. Ngimdei ban ailat ya kita. Ma belai kini ki pen sakut sa kini ki pen longing ha ba dia fi bangin pai sa syadid bangin nang syu ban pai. Syakmat. Upol kam bu kita ki jing lok jong u khamat. Re ubu no syadin bat umare syakman. Fisam ngabal fi baro ani ngila yo ke jing snai. Ngabal fi baro ani ngila yo ke jing ai. Ngila yo ke jing ngila nget bad habang ngila nget. Tingin mare ken syakman. Amen. Ngap sutu ti. Ya kata. Kaktiin ke jong blai. Ngap tep ya kata hakadokot ka baar ko kum ki khlung ki berang kha. Tu pin kwa her ya ka basngur ka dut ka badai mensim. Kenapa pin yo san daka syaka jing penem. Ngap kwa her. Kan mau lari kelung im yo ya ka dut joka kemi. Lari im yo ka dut joka kemi dia kam ti kelung. Ha? Yo jing pang stem. Wat wara syaka iru. Syaka jing yam. Kadai nam dai dah. Tadau ngabar fi ngi sutu abala khai ngi. Abala khai ngi. Syaka ka hima ka jong blai. Kum ki kelung ngi kwa ya ka dut ka basngur. Ka badai mensim. Balai ka badai mensim. Kenang bangan san. Syaka jing penem ka jong ah. Amen. Ngi baro am ngoi fi baro benar ni ka jaka. Ngai bubun yo dana pring jo firu fidang syuan syaka jing kelaka mut dan balaya cisnam dan balaya arsnam. Kan mau pidang dai tangki khelong. Bat kum ki khelong skwa terang sliang her ya kata kadut kebalong ke bekejaman sim kebalong ke khtien ke jong blai ba fin san syaka jing penem nama rafidon ya kata ka jing bam pidon ya kata ka jing ele. Amen. Lara fidon ya kan ka khtien ke jong blai fidon ni ka jing tengen fidon ni ka jing suk ha ka jing ke jong fi ba fidang la ban san syaka ka jing penem ke bau blai ulabu na ka benta ke jing ke jong fi. Amen. Tada wanum sya syukur syu wanum syak talk show. Wanum pej sa syadien. Wanum long balong kikun Israel. Daka wapai sa syadien. Wanum long syuk kum tu. Ma boleh kam pelong ifi. Bafin pej sa syadien. Boleh pelong ifi. Bafin pai syakman. Amen. Boleh ubu ifi. Bafin mare. Ya katong ka jongo. Dei bafin sakut sa antuju. Dei vin pai sa syatu syadien. Rai ubu ifi bafin mare. Dan aduk ni kesengi. Sedang ban mare. Amen. Sedang ban mare na kabenta ke kertai ke jong utrai pendap yala dia dap de ketir ke jong blai haki jing duai haki jing ro haki jing mani banginum dei tang bangi shat ani ke jaka bangin ong kilong nong job hari haki jing ke jong aba man ke siru ngan David unong job. Amen. Oh ifi haka babu dam ya kemen bet kedai nam dei dah haba marweken pilong kum do haka ba marweken haba kiti thma ki wan ki jingmut ki wan haba marweken pikran de emela dia ngadei unong job pi ong la me dia ngadei ujing tau batma pi ong la me dia ngadei ubri ubala ji jo play pikran de em ya kata haka gm ke jong pi pikran em ngidon kam ban kren nama balai dah bang ikren ngi motivate ya la dia. Amen. Ma balai haba ki war ki jing peram ngi hab lem no bon jing peram ngi hab kren ya ke ai ba ktir ke jong play ka ai ngi ya ke jing kerman. Amen. Ngap kerennya lah dia. Ngam long show ta. Ngam dei show beri ba sakut sa haju. Ngam dei show beri ba pet sa ka basyadien. Ngadei beri ba pai syakmat. Ma balai ublei udan ka tong na menta jonga. Ublei umsumla syu pen em yang nga. Ngam sumla yo ke jing ai kum tu. No mar ba ublei udan ka tong. Takada nga yo ma ke jing snai. Takada nga yo ma ke jing ai mangala ban mare.
ya kata ka thong ka jong play ha ka jim ka jong amen kren ya kata ha ka jim ka jong fi ka baman la ka sngi kren ya kata bun sien balai o fi balai ngi phai sa shadien am ma balai ngim pala ban len ya la dia u jisu ong kita ki bawan man buat na dia jong len no ya la dia len no ya la ka jong ka jingim len upol ha buat yu balai udah len ya la ka jong ka jingim uang ngak hindu no ya ki e baro bang nganyo senrom lot ya kita balai nganyo senrom uang bangan yo ya ka jing tip ka jong kris ha ka jing ka jong visual kata ka de ka jing len kata ka de ka e bu ong ngak hindu no ya ki ki bapa nam ta jong nganyo senrom lot ya ki bangan yo ya ki ka bapa no Jesus Christ ya ka jing tip ka jong ha ka jing im ka jong ngihap keren ya kata habangi puli ya ka shiti jo upol ukren ya kata ukren ino ukren uang yala di uang ngak hindu no ngi hindu nem ngi len em yala di man kasngi ngi ba nem ya kata ka ding phna bang is bon em ya u Jesus Christ kan ma ka nuksa ka ba kraw tamdu David u Jesus David u Jesus ma boleh utip ingi long ki ai utip ngi tang ki nong shu na khamat jong ngi tang ki brio ki bopop akhamat ka jong reina mar jongi u wan ban pen em yang ba pi fisam ulala man klet no na mata jongi u dei u blei bo shong ha beneng ulala ban shong bai ha to ko jing suk ka jong ulada ban klet no ngi reina marbu i ngi u i ka jing suk bar wan man shim ka dor ka jong brio u wan man shim ka dor ka jong bra u da ken do no ya ta ka jing im ka jong ban yo ban pen im yang ha ba dia pi iman tada u jisuru aba wan u dan ka thong ba ka thong ga de ke ka jing yap halo ka ding phna balai ban siu spa iki pop ki jong ba jong fi tep u jisu halo ka ding phna u sha bi shar ho balai balai bangab ano fingen lat na kajing bishar ka jong play amen haka ding phna u Jesus Christ u sha bishar balai u sha bishar ma balai u shimlet ya ka pop ka jong ba jong pi but u balai u da bishar yu balai bangi ha ko we kesngi ha bangi yeng am ha khamat ka jong balai nginum sha bishar shut na mar ka pop ma balai ka pop la da ket u Jesus Christ u balai u la yeng na menta jong Barabo ula yeng na benta jonga ula pen em yanga di samanga bangan yeng na ka benta ka jongu ke bangala ban le ngam la shu ban le ke ga bu Jesus Christ ula le re ka ne ka we nga la ban le re bangan ai no ya le di ka jing im ka jonga na benta jongu banga klet no ya ka to ka jing long ka barem ka jonga la nga de unong panya brio nga de brio ubatu la de brio batem la nga de ka brio ka benuti la nga de ka brio ka balam leer ka brio ka bersyukur u brio la de ketlut ya kata fisam ula de ketlut ya kata but u brio u IP ka new identity ka jinglong ka batamai ha ka jing stream ka jong ma fila ban mare na menta jong amen u brio macam pelong ifi jing tau batamai ba fikan mau sa itu jinglong barem upelong ifi jing tau batamai ba fin mare na menta ka kerteng ka jong dei ba fin kan mausa ya ka to ka barem re ba fin mare ya ka ta jing long ka jong fi ha ka di ka jing long ka batamai ka jong fi amen ka ta ka di ki e ka bu trai ule na menta jonga pat jong fi ka sa ka we nuksa ngan ai di Petros di we senran jong Jisu ude we ni ki senran bu Jisu la jiet segala benong senran ru beningkok jong Jisu uni senran beningkong uli ayu yu Jisu ulen yu Jisu upetras udan ba Jisu kan usnem laisnem shteng uni ubaran hakti kejar ke jong Jisu uni ulen no yau Jisu teng haki kiji kendu bangi kendu em teng ila ban len no yu Jisu fistu ma balai ka Bible ka tho am na ma balai ka tho am bangin yo ya ka jingkermen ila ban ya yu Jisu lai snem so snem san snem rus snem nyo snem pras snem ila ban ya yu Jisu re habangi kendu ya ka jikedu ko bo Petrus kendu am
Yo ngibu ngi ong kumno Petros ula ban len yu Jisu la dei mangang inum len. Ngi juklina mi kata ngi juang na melodi kata. Ha? La fidei firu jaga Petros firu Finland. Firu Finland. Ngabalay halaka jongga jingkendo. Yo ngi len no yo try. U Petros ulen no balay yu, mabalay yo yu Jisu siapin stom. Kadenam dena. U Jisu da yu thulu pati kata hau Petros. Haka gospel ka jung Lukas nong ka baar puar. Life terterkong. Uti ulai tu ong ko try nga kloy ban let ringkat ban me ka bendi. Baca ka jigyap ru. Uti ulai tu ong hame ko Petros usiar unum rio hakani ka sngi tat anda menlen laisian. Bami itu yanga. Menlen bami itu yanga laisian. U Jisu ong yata. Haba u Jisu ong Petros menselen ong try nga kloy ban let ban me ka bendi. Nga kloy ban leban me syaka jingyap habu Jisu Kris ukot ngi ong terangi kloy ban kendo no ela ka jong ka jigim na ka menta ka kerteng ka jong me bun sin ngi long ka belau Petros hakata ka emotion ka jongi hakata ka jingsngau ka jongi teng teng ilaban long ru ku Petros mabalay Petros ni do kren serong ong try sedu ka jingyap ru nene sedu ka bendiru nga kloy ban let u Jisu ong usiar unum reo ka ni ka sngi tanda men len nga bamitu nga men len no bamitu nga berkata kejialong sisa tang haga dekot ke basan pusa nenong ke baat puar kelak keren ya kata kan supuli dekot berupot terterkom ni Reu Petros lo itu beriu ngam tip ke ai bameong ti kumni rukat budang keren la riu siar ti utrai ula pai bu lakmi lep Petros ula ken mau kita ka tienjong utrai kumno bu wang hau haba umpar riu siar ka digesngi men len yang laisien ti Petros ula mino sabar bu la lenyar ketang balai ulen Nikong ti Ukraine da ka jingslur ngan let lang sa ka jingyap ngan let lang sa ka bendi bat me ko try. Re habawi ibu Jisu siya pen stom. Hang tu ong am ito you try. Teng yong irong ilong kumta. Ha ka jing kendu bangi kendu. Jaka ngin ong in pla you try. Bun sing in pla ni set you ka sintur ka jongi mat ngi len no yo. Fisam. U Petros udon. Ulala ti. Re namar bu Yo Jesus Christ siya penstom. Kawan ra kata kajisip tiang buang ngamitu yuni. Pada kini ko ang ba udah mino sabar udah lenyar ketang e. Balai ulenyar ketang nama balai ulah sutu ya ke ke ba ula le. Bad kata ka jingle ka jong Petros am kam chim sa sakut sa anta. Hari habau Jesus Christ umipan. Udah le ban kendo biang yo Petros. Pada baulai ban kendo yu Petros. Udah restore biang yu Petros. Udah penlong biang yu Petros. Udah leit ban kendo badu ong Petros laisien. Petros mi iit yang ha. Petros ong try hoot nga iit yang me. Hoot nga iit yang me. But marsan ong hoot nga iit yang me. Utray ong man sa yo ay kajingyam. Yo andas lunong ka ba arpuway. Kakren ruch pang kata kajingyam kajong Petros. Hey bu Jesus Christ Ukraine ni kentien. Ula keren ya kania ti ba udah saham na kajingyap ka bakumno un penon burom ya ublay. Ba ba ula keren ya kania ula ong hau tebut yang u Jesus Christ ula ong lupa na kajingyap ka bakumno ba Petros un penon burom ya ublay. Ba ba Petros uyo ya kajis nei uyo ya kajing map. Uklet no ike ke besedien. Baru kner no iki si bakismat. Darau Petros laksa ban klet no ba ude unong len unumla ban ye ka sni Pentecost ban yalap he bala he jangut ki beri ki kala ka bamot. Namar ba ulak klet no bar upai no iki ba smat bar uda pet ye ki ba Jesus Christ udan nam ta jong u. Tada ulak ban yeng ban yalap ha ka sni Pentecost ban lai he jangut ki kala ka bamot. Amen. Tada ho ka jim ka jongi ri ban sutu ladang ikum len no. Uri utrai ru ban restore biang, uri utrai ban penlong biang yang apa dia pi. Dei manga. De utrai ban penlong yang de utrai ban restore yang ai kata. Lara haki jikenduk bang kenduk bun sing na len no utrai. Uri utrai ban pentemai biang yang a. Ba de utrai bo ong kelet no ya ki besedien. Kener no ya ki besakamat. Amen. Yo haka jim ke jong fi fila mat ya kata. Fila len no utrai. Haka ni ke sngir utrai ong kelet no ya kata. Kelat no, bar kener no, ya ki basakamat.
kata ketika ketien ke jong blay ha ke GM ke jongi mara ka dekat ke bekat sao ko ongom no Philippi lai kat sao ngabe persya sakadak ban yo ke jing thong bar ka jing khot chaneng ka jong ublay hau Kristus Yesu bar ong ngabe persya sakai kadak bangan yo ya kata ka jing thong ka ba ka jing khot chaneng ka jong ublay hau Kristus Yesu ngabe persya sakadak ka ketien pareng ko I press towards the goal ngi maren em persya ya kata kadang larang ngi mare ngi poi sya kata ke jing thong ngi poi sya taka goal ka kata ka goal kedai kebenang amen kata kedai banginum la ban mare syaka lingba ki jingkit ki bakia ki jongi ngala ban mare sta habanga pensting yala dia ban habanga bread no ki jingkit ki jonga how Jesus Christ nga bread no ika berem ke jonga nga bread no iki jinglong ki berem ke jonga nga bread no iki jing susi ki jonga how try mangala ban mare ya kata ka thong ke jonga syakamat mangala ban yo ya kata ka gol mangala ban yo ya kata ka thong ka bo bleu bo nam ta jonga bar kata ka ke GM ka bam chukot hey bo bleu don ngarung adon amen kata kedai nam ta jonga ba jong pi I wei badon ha ka ni ka jaka kelet no kaktiin ke jong blay puli benga Hebrew lenong bakat dekat banding kau baar nabakum ta mangiru abala kier ta wiringi daulo o kisaki kat ni tungin bread no ya gajipin wet baro bari kata ka pop ka bashat sno hangi batungin ya pet da gaji sha ya kata gaji pet tong ka bala bu khmat jongi da bang hikmi shau Jesus Christ unong pelong bonong penjanai ya ka jinghet jongi ubana mar ka jikmen ya ka bala bu khmat jongu ula sha ya ka ding pna uda iben ya ka jing leran ba ula shong hakti kamon ka khet ublay ka tien ka jong ublay hang ni ka pen kan maru yi ka ombiang bangiru abala kia ta wer dulu o kasaki kat ni habangi don ha ka jing kat ka jong play habangi sutho ka presence ka jong play ha ka jim ka jonga ka tin ka jong play ka ngomno bangin bread no ya ka jing pen wet but ya kita ki pop ki basha sno hangi yo ki don ki jing pen wet yo don ki pop ka tin ka jong play ka bread no lara fifim bread finom nang ban mare ma bre hang ni ru ko ong biang batungin ya pet ya ka jie sha ya ka jie pet tong ya ka balabu akmat ke jongi da ka bangi bread ngila ban mare ya ka ta ka jie pet ka labu ha ka ta ka tong ka jong play akmat jonga ba jong fi swam la ngim bread ngila ban mare ka tin ka jong play ka ni ngin bread no ya kita ki aka ki jipin wet baro ba ya ka ta ka pop baro ka bashit snow bangin nang ban pet ya kata ka jinge sha ya kata ka jinge pet tong ka blabu akmat jongi da ka bangi pet ka tin jong blay peni dekat baar kong looking onto Jesus mur ka bang dangi pet kum no ngala ban pet habang pet you Jesus Christ we Jesus Christ unong nong pelong bon nong penjanai jong ka jinget ka jonga amen darang pet chu try nganom la ban pet nganon kam ban bread bat ban pet bat ban pet ma boleh uni du nong pelong bat uni du nong penjanai jong ka jinget ka jonga bangala ban mare nak benta ka kerting ka jong try bar ko ru uban namar kata ka jingmen ya ka bala bu khamat jong ula sha ki dik pena uda iben ya ka jing leran ba ula shong ha khti ka mon ka khet ublai ula sha ki ya ka ding pena ula sha ki ya ka jing leran bola leyo ula shong ha khti ka mon ka jong ublai kata ka dik e ka bu try ule ya ka pi habau try ula shong khti ka mon ka jong blai uburo e nga pi ha kata ka ju ka jaka ha ka khti ka mon hi ka jong ublai bat kita ki bisong khti mon jong blai di tang ki e tang kita ki balaban bread no tang kita ki ki balaban weng no ya kita ki pop ki bishet no ki ba kita tang kita ki balaban pet ya kata ka jinge pet tong ka barau try ula bu ha kamat ka jong ki bat kita ki khot ki nong jom amen ngenget baro akan dikemian ngide ki nong jom lalu setan wan ha ka jimut ka jimper khat ka jong pi lalu wan man pen mau sa ika berem lalu filang don sa kini ki jinglong ki basneo ha ka gm ka jong pi ha ka ni ka sngi weng lut ikta ki baro yaktien ka jong blek ong bread no ya kita ki baro bread no ya kata ka pop bread no ya ki jingpin wet ki basno ma balik ni ki sno pinum la ban mare bread no